Kilat jing pun kre jong sarkar banwat bnia ya ga jinglong jingman jong gipaj ba hapo ka jala kala nang ya yele na kapor sya kapor. Hagane ka kenti ka bamanta hari boy district ka sarkar kala penlong da ka batas naphang ya kipaj ba ki balej ki bawan hayo hahat bat hagi surok bat kum juru ya kino ki bako abantes klem da shim da kano ka dor. Ha ka jing letes ya kipaj ba ha ki lai teli ki jaka ki balong ki jaka pedeng bat bun breu bat bakham he yo ki bakentup ya ka nongpo ka umsning bat ka boy rembong. Hanongpo layo abantes hadu arspa iwengut bat baro kilong negatif bat omdon uweiru bayo ya kene ka jingpang. Ha umsning layo abantes hadu shispa henry po nyongot bat baro ki balayo tes omdon ki bayo ya kene ka jingpang. Nangta ha boy rembong pat layo abantes hadu shispa nyo pulaingut bat napdeng gite ki shispa nyo pulaingut omdon uweiru bayo ya kene ka jingpang. Haba ken kelum lang ya baro lai teli jaka ki bala lej ban le ya random test kila long hadu sanspa sa puwengut bat omdon ubayo ya kane ka jingpang coronavirus hari boy district. Nakaliang jong unong mikmat ka umsning constituency uba Jason S Maulong ula lej ban sakhi ya kane ka jing test pajba lane ka random test ha umsning. Ula ongru ba ka jingbu jong sarkar ban le ya kane ka random test kalong kumsi banta bantip na ka banta ban yo ban a ya ki jingyada bat kilat jing sumar. Kini jing stom kumbakalong menta yung iba kani Islam but ndan balak batong lanukan kut ni ti haju ka por ru nimla ban shu khang dukan sa ru nimla ban shu shong sa hieng ru te ka kam ka hab yai te ka yo ka hat ka hab ban ple ki bri ki hab ban trei te ndai ka jing pang ru ka dom te nak ta ka daw ngidan kam ki jing ada ngidan kam ka knowledge ki pareng ki ong mo knowledge is power. Kamut nada pi tip chpang kani ke jingpang. Kamut kata hi ke bor banjada namta kani ke jingpang. Lada ngim tip kamut nisen jing kumno banjada. Tin dei da ke jing tip ya kani ke jingpang kani rap ingi banjada. Tin da ta kada sarkar minta ke ai baka kwa banle kolong ba kasadan kita ka bangi ka individualized training. But ka way pat baki ka behavior management change. Behavior change management. Kata kamut mana way po way beri udah bentip sepang kene ke jingpang. Udah bentip. Kumno kerja kan lada kadan kan long kumno bat lada ngiyo pang kumno ngide banle kita ngide bentip lut barakat. Mo te nada kadaw try hiru hitip hi bakane ke training bakane ke training ka ayat. Kene ke training ka ayat. Te ka bakongsan minta kalong ba Kumba PE ni kini ke jingpang ki ong ba palat prapo persen ke mana ke sispa palat prapo ngut ki bri ki badannya kini ke jingpang kim don dak don shit ki iklan kim ilele ha dengan soal nuksa ip hakatu kesengi mesin tiyo ngalai sisi sport bernihat ngalai pej yang ketuka screening center yang itu kepor udan we brio wan asam benda cepot nisak ti wan ra kitiar bani ang sport office nang apa itu brio udah long kami iklan sibun syak ban yang so healthy himpai berkat tu brio long positif ini dah test kalau positif ti kata kadaw nga sotu ba ladang ngim sotu ladang ngim sumar ka ba bah ba ngin light ka jing ibit ka ba bah ti de na ta kadaw nga sotu na ka jing trend jung ML jung i minister health department jung i tu ka si po bernihat iong ba ladang nga buram ye phi ngadeng mas namar ba nga buram ye phi lada phi buram nga phi de bandeng mas nga try ka de kata ka por bangi ha banyele mabelai ngimtip mono badan covid hangni para mengiru ngimtip de dia takadaw ngi habani test mo ke khubor babaha kolong menin ngile ke test sapo bohelembong sispa nyu pulai ngot samdan balong positif iweru den apreng ju phiru le simdan iweru balong positif hare kai ging don kam jong ke test ladadan iwe balong positif gina wengi itu lamdang iwang itu kamut mesti berhak kita lawan yebit kedai kita ti minta mau pi ngimtip mono bapang na prang sispa ngut
Kemana isu ipi ngilak tes kini ke antigen tes mentah kumba Riu Hajar Lai Hajar Prapupra Haduk mentah Lepas gini tang sau pun kena ingat balang positif kemut tang 1.6%. Ti sebut lah ngim tes kini sau kena ingat kit kat ngut pat. Lagi sepak lagi hajar ngut kit pipit. Keren tala arta yotam. Namar ngi sutho ba kum ka medical team him jong ka district ngi iba kidi kita ki frontline worker. Ki lai bun kam shisha. Tanghang te po screening center ru tabu jingkhia yaki haba man kiski ki bayrum ki baymi te ngilamut dan pulong ng program so dan bak ba I jingkit khia jong ka team hi jong ka district hi brakoi medical la man pile kan random testing na try play asko ka ibakran mi Dr. Mauri mane yang ba kata ka jing burom kaliang kalong ba dong kam phini phong mas bat phidong kam ru bale khoi ban suba sai dak khti namar haba phia shrum shinang phiyo kan kata kaleng sodong na hakam ka jamru kimtet namar uni uknyang jipang ulong bangim I rak khmat ulong invincible baru bapur stat haduk kata-kata tinggi di ben follow kata protokol ka baay na ka medical team hi mo jong ka state hi barok we jong ka thai barok we kalong bangin ya phong mas ina sanitize na sat ti sabon na kapor sa kapor namar nangisim kum kindi ki precaution ki baret ki bakhinda kum kindi ki baret malumala kalong ka AA ka jingya dahim ta ki paiba hi barok we nama kum bakran mene Dr. Iong ba kani ka jingpang ngimtep mano ba who's a carrier ngimtep mano ka don ka madjong no ngila malong asymptomatic ngimpin I symptom ngim don jun ho ngim yong kle ngim don fever ngim don bo ngim don kata ka jingpang kata ka met na kani katay ti ka sulong no na pini symptom ngim dei bangin su slur no nama blai pidi men su thu halayeng halasem pidon ki rirong ba pidon ki blaten men pinang don ki para kelum badon hayeng ti ka long ba khamlong risky ya kita na thai namar ndei ba ong mangi ki ba rong ba ki samla ngin long bangin chicken sting ya kata tang ngi don kata ka met ba client m ni sulong no ba kumbala kren doktor ngin ya burom keliang dam you follow kita ki protocol ta ki procedure balabu da kani ka medical team hi ka district te nakaliang jongai hi nga thai nganda buon ka jingtren nambar hila brief kani ka kayu ka jong I doktor hi nga thai nakapost ko pot fi highlight hi ka jong shi nga thai fi don in touch bagi rong bas dong hi bagi weru ba kumno nginang ya kumno nginang ya dai ni kyang jingpang barangay du ba sanation kan ka por ba pasutho ba ki panile testing ha kani ka singi ginya bon nadu kinong song dukan nadu kinong nya kali keleng kinong nak snong ba pher ti kani ka testing kanang ya bat nginang ya don kat hibat phi nga thai phi mi dai ban ya mo du men sim ha kanu kaliang ngin ya don nginang beteng hi ba kani ka jinga khun ni ukhlam kam chong tang manga namo phi ka song lang ha mangi bar khoi ba ngin ai lang khti kamon kadiang bang kata jing ai kalang khti kamon kadiang ka jinga burom kaliang bar ka jing follow ya ta ki protocol bla bo da ka medical team hi barok